Hakilai sngi balala kata haka arpwe bat arpoar tarik leber ka Don Bosco College Bindi Hati kala kelalong ka ketem jingduai shem mensim jengki arspa prapongut ki samla ki balawan ban shimbenta haka retreat shisin shisnam annual retreat ban no shalandet shipor yaki kam ki jam bat yaki jing huslai bat jing pisa ki jingmut jing perkhat ban pelej bat penut por hai ki jing duai bat jing puson yala ka jing im bat ki jing ade bakenja mensim bat ublei trai kenrat nong bu nong thau kapang pedeng ban pelet jing mut hai ki jing duai bat jing puson hai ki ni lai sngi kilong tu im jing mut yaki ki bahaneng yaki ki bahakhendau kolose lenong ka balai dekot baar Kisamla puli na kanika college bat kibana keleng kishnong jong kanika than kila tu cha kanika lumpung bandi yaki umpok liu mensim ha ki jingduai jing puson yaka ktien ublei bat ki jing sneng jing kraw now most reverend bishop Ferdinand Kar na ka jalan yam jowai ki wei pat ki riu shampang ha ka liang ka jinget catholic ki bala ai jing batai yaki mat puson ha kanika lumpung kilong urang ba bariu blei Navin Lobo ubalawan kenang nadu Mysore rengkat perkakenhun Jesus team na Shillong ki bala ai ki jing duai shem mensim lengba ki jing ruai pas ngau thiang hakini ki lai sngi ki samla ki la penet jing mut bat shimbenta ha ka mas pakhut ki jing mani sakramen Eucharis bat ha ka sakramen penyasuk Most Reverend Bishop Ferdinand Kar haka sneng ka kraw jung hakini ki samla haka mas pakhut ula kedau bat kentu yakini ki samla ban long ki atiar jong ka jingkermen halade haki para breu bat hasnong hathau ula batha eki samla ban bratno eka mensim ingkhong haka jing im bat ban thep da ka jingkermen haka jing sbun bat jing jong ublei ka bala pau shai haka ktien jong ublei kiling do so ublei Reverend Padar George S Linkoy bat Reverend Padar Daniel Kaji kila ai ki jingkren bat jingtip pajiliu ya ka jing koridor jong ka jing bat jing ai jong ublei la penwa ya ka retreat da ki jing duai shem mensim bat jing mani ya ka Eucharis pakhut ka balapan rehem ya ka mensim jong kini ki arspa praphungut ki samla na ka than Bindi Hati ban net phai shala yeng la sam ban beteng ya ki kam da ka mensim blei bat buram para brio maybe the hilly area where there is a grass, what happened? One sheep. Glory be to the Father,